Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ki nong shong yo ki badi jing de hayo do ban mot pran ki lapen pau ki jing smokemen ka ba kraw namar ba ka voice of the people party VPP kala yo e ka board ban sin shara ba ka Khasi autonomous district council ki CDC hadin ba ka seng kala yo jing job hakat nyau tli constituency haka election MDC ka brang shudeption habai krem bat ki nong thok khu board haka laitrik jong lober ki nong shong yo ki lapen pau ki jing smokemen bat ka jing Kyrshan ka ba rat ba jong ki ya ka VPP namar ki kwa ya ka jing kala bakan wan ni smokemen palat ba kumba ngila ang not baka jingkala kanwan bat ni smokemen baka VPP kala senshar bat baka jingsngan jongi ki Khasi kandan ong kinong shong yo kilapan pauro ka jing ngong ya bat ka jing ngong thai ya ka sokar ka babat mentai wala kam senshar bat pen pauro baki don ka jingkermen satang haka VPP na ka benta kala wai ki khon kiti kinong shong yo kilapan pauro bakumba kila a ya ka jing Kyrshan ka barat ba ya ka VPP ki kermen scam baka ni kaseng kanam shet kala yo paidbah bat ka jai ben riun rei kan yai trei hok na ka benta ka bha ka miat jong ki paidbah bat khamtam e ban wanra ya ka senshar ka khadar ka ba khoj ka basuba ba ka bamdan ya ka jing le shiliang khamat ya uno ni ka jing bamsap ni kum ki paidbah ngi kwa ba ka VPP kan senshar hok bat le hok na ka benta kari bat ka jai ben riu sakawairo bangi kum kinong shong yo ni kwa bakin pej ya ka jingwan buhai ki breu nabar ki balabon palat ki bawan ban belaro ong kita kinong shong yo habakli halor ka jing snow jongki ya ka jing ong jong chief executive member CM batma ka KCDC uba syam balang renja ubala bo ya ka thong ban penduna ya ka jing I license khaii lane kata ka trading license ya ki barjella bat kumju ban wanra ya ka ain thongkam thongjam hapo ka council kinong shong yo kilapan pau ka jing smoke men halor kani bat kila khmi lan tiro baki khon samla trai ri trai mulok kin yo shwa maki ya ki kam ki jam amban yo shwa do barjella habakli pat ka e ka dauba ka balapen long ya ki paidbah ban kentat no war ya ka congress bat ban ajing Kyrshan barat ba ya ka VPP kinong shong yo kilapan pau ba ka congress kala thok bat syukor ki paidbah ka jela hakabakum ka seng ka klem shim lala ban pen ulong ya la ki jing kular nakabenta paidbah